lagi ket ki hima ki jing sin shar ke bor de ublei ubabu ubait bu renti kabakum gano kata ka bor mo ublei ubu larangi pai shaka kitab Deuteronomy kalanang kabakat rio kabakat kanai arpo lebih pai shaka kitab Exodus kalanang kabak arpo hang tula to shai ublei lo batai lo mahami kinong sin shar ki kun Israel lingbao Moses wang mewat pin kan riangi ke jing bishar haba mi shang ban bishar memdei ban pin kan riangi ke jing bishar wang mewat nyau siliang kemat memla ban nyau siliang kemat lawan baru spa bu beduk bamen pet jaga kemat kabapo ya u beduk bat bamen priang dakaba snobha ya baru spa em wang mewat bamsap lamaham mi genong sinsha noi la mangi kipat ba ngim sngutho bagani ka kam gadi ka bakentang ngim nang ban pin shong nongrim larangile thormur nyenoma dan lele ru emban pinyo iki longdien ki mandien ki kon ki ki jonga ki jongpi ya galawai ke basingan ka don kam nomor kata banginong ki bale tikena ki bade bishar punya ki bade penshong nongrim habangi ngi rai ban yakini ki kertong kam dei ki bangi shurai kirki ka state election committee ka shang ka dei khir bin pabin ban exmin ban wat ban penshong nongrim bat ban pintikena bagini ki kertong ki baka parti kalasai ki dei shisha kita ki samla lani ki long kemil lani ki rangba ki ba don ya kata ka jing trang ban ai ka jing shakri bat ki ba don shisha kata ka jing angnut bat kita ki ba ka parti kamla ban ai ru kamut ba kita kimdan ni ka mensim jaga jing kit kli kamut ba kimla kin ko ban ai ka jing shakri Menai ki don ru na preng kita ki bangi I haga jingpet juga parti bangin dang hapan ye trei ban penkan ye ka parti bat kalong ba snow tanat shisha bana preng kita ki kertong ki ba apply kini ki trei shisha ko ka parti ke community banonra ye ka jingkla namara bakut nyemla ban ai tiket ya borok ki ba apply ngin hapan ai tengi way de namara kata gadau ni khot ye kita borok ba ka jing shagri ye jat beriu kamdi tamalong MLA MDC lene MP nrei ni don ye benta ki ba kraw bangin ai ka jing shagri hala I benta ibangila ban ai ka jing shagri kadon kam ka jing trailang namaka taw ni snuto kam shong tang ho ba arden kam shong tang ho Dr. Ricky kam shong tang ki MLA MP MDC ne upat ba ru udai banong upat ba ubasta upat ba udai banong upat ba uba pengor upat ba udi banong upat ba ubasiam ni leit namarta ban penshai ban pen snutu igi pat ba bagin snutu ya ka benta ka bakraw ka jongki baginum sha pen bit baginum sha pen thami namar la pen bit la pen thami upat ba hakini ki sanpo art likisnan pat ba snutu shu bagani ka kam gani ka kam yap ka kam im gani ka kam ka bakhya ru kata ka bangamla ban surai kirki leni ngam shula ngamla ban shuli thurmur dei namar kata kadang ngi kintu ki pai ba bon sien bakin plot por wala ki jingdoi ki jengki gen pai shu blay bo blay ai ki jing shai haga jimot ka jipakhat ka jengki bangine sai bo blay hi on penmi ya ki ki breu ki ban shagri ya jet breu ki ban leho shisha ya kata ka kam ka bo pai ba on ben shet haki kom ka parti ngila ya ngila pensuto bat ngila community bagani ke jingya lenti ke jing ka bangidang sedang ban yo ya kata ka jingkerman kanang yo susu ya ka jingkershan nagi pai ba kanang janai kanang wandur kat banang mikisni kanang klai kat hadu bangindala ban bat yo lakam jongga sinshar ka khara kani ka de ri ka jaka nganong epi kabangi ngilong lesi ki babhabok hadu kata-kata bangi yo ban shong haga bakum gani kabau blay ula kirku shisha ya gani kari ka ba it ka jingi lagi wi ki jat bendu kin yo ya gani ka jela ka jingi anong ipi kin jin dala pau hagari India habangai kendu iki wi ki para riulung ki ba shong ki basa sikini ki dong ki than shatai lamingi ki klianga ki ong balai ka Meghalaya kalong kumto balik ka hiar hadu kato ki pek ya bi kalong kari ka ba ublay ula kurku nadu ka kendo ka siap kalong ka ba seiso ki lum ki wa ki ksha ki krem ki kro ki balong ka jing kurku yang ngikum ka jat menriu dai balai pat mangikum ki nong song snong
Hidon na pereng ke jing keruk pereng ke jing duk. Larangin jin layo ya ke sorkar. Lani kita ke nong sinsyar ki balik hok yu pait ba. Nganong ipi ke jela mi ke halea kan dei balong ke jela ke barus pa. Lani ke jela ke balak ban yeng halaki jonggi ke jang.